Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Hanyotrap Youth Council hapo ka jingelam u President uba Roy Kupar Syndrome kilalet banyakendo ya ka Menteri ka Kot Kakhya ka Dr. Amprin Lingdo Bandawa badai ban pendap ya ki kam balat jong ki Medical and Health Officer ki Specialist ki Paramedical Staff ki Nurse bat ki Ministerial Staff ha ki CHC PHC bat ki Sub Center bapher hakaleng kari khasi jantia Habayakran bat kilat pathai kubor u Presiden uba Roy Kupar Syndrome u Loong bakat kum ka jubab RTI balayo naka office jongka Directorate of Health Services kala pentip ba ki shiphautli ki kam balat jongki Medical Officer ki Specialist bat ki weki staff ki badang hap ban pendap ha ki CHC PHC bat ki Sub Center bapher hakaleng kari khasi jantia kenthop hari bhoi katkum ki jubab RTI balayo naka office jongka Directorate of Health Services Meghalaya Shillong la pentip Shaka Singh banado usnem 8000 khatsan 8000 khatnrio hadu usnem 8000 khat khandai 8000 arpho kumba lais pa asan pu khandai ngot ki samla pule kila sha bei tingka daka sarkar jilla ban pule ya ki course MBBS hakaleng ki jaka pule bapher ha kari lapen long ya kini ki samla pule ban ya soi ya ka bond kam agreement bat ka sarkar kabaong ba uway usamla pule ubala pendap ya ka course unhap ban syakri ha ka no ka benta jongki ha ki jaka nong kendong jong ka jilla hadu sans nem tam Henry lapentip ba ha kane ka jo kapor kumba khandai phun reungot ki samla pule ki bala pendap ya ka course hapo ka state quota kimshum lapentip sha ka sarkar na ka benta ba pendap ya ki kendon jong ka bond kam agreement kalong ka jingshisha baka sarkar jala kala penlut daki klor tingka na ka pisa patba na ka benta kini ki jingpule jong ki samla pule bat kumta dei ban yo biang ya ga jo naki ringkat bat kasud lapen tip yangi bawatla lapen mi ya ki notice na ka office jong u director ka Kot Kakhya ha ka pratrik u risau arajar apusau bat ha ka artrik u leber arajar apusan Henry kini ki samla pule ki bala pendap ya ka course kimshim la pendap syaka sarkar haba pendap ya ka jingpule ke jongki kumta ka senggala kentu ya ka menteri bakan ngobha ban shim ya ki senjam ki bating persha ya kini ki samla pule ki babakla bat kumjo ki samla pule ki badang pule menta da ka bapenlong ya ki ban sew ya ka bai pule baro kawai ringkat bat kasud syaka sarkar jalla namar ka jing bam pendap ya ki kendon bala yakut ha ka bon kam agreement kaseng kala kenturu ya ka menteri ban penkieu ya ka pisa bon syaka shilak tingka kabatray kam hado ka academic session 8000 arpunrio 8000 arpunyo na kabenta banle ya ka course MBBS hapo kabha jong ka sarkar jilla ringkat bat ki kam syakri nong kendong badai banle sansnem kala dawaru ban pelong ya ki dialysis unit lani center ha ki hospital sarkar bat ki CHC hakeleng ki jaka jong kari khasi jantia da ka jingkiu jong ki nongpang hakaleng kari khasi jantia ki badan ni ka jingpang sni do lani end stage renal diseases ki badan kam ya ka jing sumar da ka dialysis kajing wani kendo ka jongi da kalyang do paseng na ka CEC ya i minister in charge jong ka health department ko ka perining do alor katu kati telikimat ki badan kam bai de ba ka Kot Kakhya pi kum ka jala ho adang ipet mo ya ka jinglong jingman ha kini ki post nam ki balade le sales nam ap cha shipho ter bat ngi compare ka bamenta kani snam ap po nadu bawan kani ka sarkar ka bamenta ngimla ban len bala ni ipet tang ya ka budget bro ka budget jong snam ap cha shipho la ni ipet ka ba allocate ya ka health department ka di kumbalai spa crore le ring ipet ya ka allocation of snam arjar arpulai kala poi hadu khanyo spa crore kani ka pen iba ka sarkar ka persyang ban baitingka ya kani ka department ka badon kam naman ngi ong ba ka jing Kot jingkhia ka jing nang jing start kari ki ki badon kam tam ban he pensan yang ngi la ka long ka government har bor jing tip tingi so thu ba ka health department kadi ka ta sector ka badon kam tam nam ta ka jala nam ta ngi nong shong snong i bro koi ring imla ban len ban
ladingi pet pat ya kajing long jingman yo iba kadang don shibun ki ke badang don kam ban le lembaga kadang sorkar mut ka kadon ka scope for improvement ka bagi ong bat ka sorkar ka menteri shitom na ka bentaban penbiang ya kajing don kam jong ipat ba kabeningkong ka ba nakaliang dong kaseng ngila file ya ka RTI hapo ka office jong ka DHS banwat jingtip lakat nutli ki PHCs ki CHCs ki civil hospital ki sub centers ngi don ka jelai bro koi but ni keliru bah kini ki PHC CHCs lani ki civil hospital ki doktor ki nurse ki paramedical staff ki ministerial staff ki mengi ong ki driver ki chokidar pumta ter laki biang lut ni hakajing jubab na ka office jong ka DHS ngilap ba ki babun ki PHCs ki CHCs ki don shibun ki jing duna ki jong ki la kelong ki doktor nama la ringi pet ki government norms ki omo kat kum ki rule jong ka sarkar ki ong ba ha ka CHC de bendon saungut ki medical and health officer ha ki PHC de bendon arngut ki medical and health officer ha ki CHC ki de bendon ki specialist la long ki gynae la long ki surgeon nang ta ki specialist ki pafer kumban ringut nyungut tenre la dengi pet pat la dengi let ban pet ya kini ki CHC bat ki PHC ngilap ba ha ki PHC don ki PHC ke bom don doktor wat tangwe ru don ki PHC ke badan tangwe doktor waktu doktor lada uan ru akasita yo uan ban sa aktif PHC lai sngi la ne sau sngi tengingi iba kani kini ki penken wat kita ki gendon ki baka sarkar hi kelak bu bat lembaga juba ke baka DHS ka ai ong baki babun ba ki post ki belong vacant ki baka sarkar ka klem tab la kalong ki medical and health officer laki long ya ki kita ki specialist ya ki CC laki long ya ki staff nurse ya ki lab technician ya ki pharmacist ki beper te halor kan ni ka jinglap ka jongi ngilawan ban ya kendu ya minister in charge of health department ban ong ba lada fi penkiu ya kata allocation na ka benta ka budget na ka benta ka health department ni kwa ba kata ka jing bay pisa ka jombi jong ka sarkar ya ka health department kam de tang bente ki building kam de tang nak benta ban penbiang ki no ban penbiang ki building ban penbiang ki machine ki repair lada ha kita ki PHC ha kita ki CHC lani ki civil hospital om don nurse om don doktor kan mentoy ayu kita ki building pensiona kan mentoy ayu pinra ki machine ki barem na ki batit de ki crew de ki spark crew dia ngingi semua balada lada ka health department lada ki PHC ki CHC jong ki terang shisha ban ai ka jing syakri ka ba upat ba don kam na ki ka umut bagi jing don kam ki ba khmat ka diban penbiang ki kaman power penbiang ki doktor penbiang ki nurse penbiang ki lab technician bat ya ki jing don kam ki ba per kat kum ki jing ku kendon jong sarkar ta ki jing keren ka jong i ila ong ngi ba ai por i na kalian jong department ki dang pen kreat chat ban khot recruitment ya ki doktor ya ki nurse bat kum ta ter tila ong ngi bangin saya kenduk biang hadin kat tu kat ni benai but habede ba ka city ka mangibu it's I ya ka reply hador kita i point kata kedika ka beningkong i health minister kalong ba hadin mangi ngiwat jingtem nadu usnam arja khatsan khandriu hadu usnam khat khandai arho ngibu jingkeli ka sarkar bahakat nungut ka sarkar kalapha ya ki kena samla lani ki kena puli jong ka jela ban puli MBBS namangi kum ka jela ngi ong bangim don doktor lani kenu health minister mentani ong bangim yo doktor ban kha seki PHC CHC seki nong kenong hamtam te ka jingkeli ka long ba hakini ki san kli kisna arja khat san khat riu hadu arja khat khandai arpo ki don kum balai spa san pu khandai ngut ki kena samla ki bak sarkar ka pha ban puli bat yakini la pha ban puli hakeleng kari India haki institute ki ba fer bat ka sarkar Meghalaya ka pelut daki hawe po we khna daki pholak tangka na ka banta ka tuition fee ka jong ki nam ta ki jing siu ki ba fer te ka mut la da khen kelum lai spark san phun riu na hadu san khna ingut ka mut pa ka sarkar Meghalaya na ka tengka jong pat ba ka pelut daki pokru daki spark ro tangka ne ka basopsi ka long ba shwa ba kini khna ki puli ki la da ban ya soy ka ta bon kom agreement bat kawi ka kendon ka baki kila kubur rahmat ka sarkar kalong ba mar sendak pului kidai ban wan ban report ka sarkar bat kidai ban pendap ya kata ka mandatory service lane sans nam ban let ban hika ban let ban ai ka jing syakri ka jongki hanong pendap mar sendak puli rengi lap ban nakini ki lai spa san pun riungut lane lai spa san kunaingut kumba khandai pun riungut ki balapas kim sim lawan ban report ka sarkar ka jingkeli kalong ba ka sarkar kali ayu yakini abaki la pelut ya kepisah jong pat ba pila ai ke jing don kam ke jong ki begin puli ban pendap ya ke MBBS pila ya soy ka agreement
bat ke sarkar balada fidap ban pulih pinwan ban ai ke service ke jongki mandatory period ke belong sansnam haki rural area lan ya kita nong kenong dari balik kini ki khandai pun riungut ngim ang tang kini khandai pun riungut itai number ibangi ngiyo idai nadu arja khatsan hadu arja arfo kajing keli kalong nadu khatnai spa nyopo ar ke sarkar Meghalaya kelapa beli puli doktor oh ngim la syuk ban sim le si ki namar ban la de sim kata ka period le si bun neki kila dai ban chong thai lu akong kani yu ringi ong ba kat badang la hi dai ban khot dai ban syuko siki dai ban khot yaki baki dai ban pendap ya kata kendon ke baki gila sain ka bomut baki dai ban let ban ai ya ka jing syakri ke jongki haki rural areas lan yaki nong kendong ke jongi bala de kim la ban le kata kia ban siu ya to ka bon amount ke baki gila dap ban ya soy mat jong sorka la de vipet arjan nyo arja khandai munsha ka don chipola khasan la house nam arja khat nyo ka bon amount kala poi lai polang ki jong khat nyo khat pra la de how news nam bala adap lam kala ki arpoi arpo aro ka bon amount kala poi life san kru life san la ne la ding ipet pat ya kata bun ki doktor kim patiao ya kata ka bon amount namar ba ting dala le ya private service itali di jing siu ibarat le si ki doktor bikila ban siu ngingi la bu re ka jing dawa ka paningkong ka sarkar kali ban khot ban syukos yakini ki brio barok khat ki bala sign ya ka bond kam agreement bala de kim tre ban wan sa ka jala ki de ban cha siu ya ka bon amount bangila ai jing mut re ka sarkar banang ni sakmat nadu ka academic ya arjar arpun rio arpenyo ka bon amount ka ben kiu sa ka sikrur tin ka ya barok kini ki khna ki bali puli doktor khnang bala da on dala da ban puli hadin sansnem la de kim tre ban wan join sa kastit kini ban siu ya ta kapisa ka ba sikrur tin ka sa ka sarkar khnang balang ba ka ta ka sikrur ka sarkar kala apat ban khot advertisement de kiwi ki doktor de kiwi ki khna puli ki bala adap ki private medical colleges ki bakwa bat ki batrang bantre lani lamba kata kapisa ka bayo naki kila ban penon kam ha ka ban penbiang penbiang ha bay day bat ka health sector ti kita katar ko ka point ka baar ka mengi keren bat i health minister ya ka bay laong ngi ba insa juba bat nakalang jo ka department ka health department kita pen krea ban kila donru ka ish ka baki kila ay kata ki legal notice ya kini ya ki bakum kini ki doktor ki balik lamba ka state kota ya ka ba empat tip syai la kata ka legal notice kala pha ne em kila yo jubab ne em bat ha bede ka jing dawa ka jongi ban penkiu ya ka bon amount ru ki ong bawat na kaliang jo ka department ru kila persyang ban ya thaulat la ne ban keli wat ban shim legal advice su ba ka don em ka lenti bikin penkiu ya ka bon amount cha ka sikrur ba kum ta ter kata ka ri ka baan ka jongi hakini ki santli ki snam nadu snam arja khatra hadu snam arja arkusau august jong snam arja arkusau syapang ka jing don jong kini ki brio napo khasi ba jantels ki bapang ki badan ka jing pang khlai ka ki kidney failure dan ki jing pang ki ba nada pang ni ki jing pang ki ban le kata ka dialysis haki hospital ki ba per la katkum ka RTI reply ka bangingi yo ka de petang napo Negrams pat napo civil hospital Shillong ka ba sngo ka ba pensngo yangi ka long bahagi ni ki south ligi snam sant ligi snam tang napo civil hospital bat napo Negrams hapo khasi ba jantels ka ba kentup ka riboy kila don kumbalai hajar tam adu 1,000 ngut ki khot napo ki brio napo khasi an jantia ba riboy ki ba pang ki ni jengpang ki ba don kam ka dialysis treatment te ban le ka dialysis treatment ki jaka ki bakila ban le menta hang ni Shillong ka de tang apo Negrams bat apo civil hospital Shillong but like no ki private hospital te ka we po we nong pang wa ban le ka ta cycle ki bu ong le sil kat kum ka jing pang ka jong u la ban ha ban le RCN license south sin tayo te la ding i Kenya ka jing lut man ka we pa ka we ki cycle ka batang ban penbiang ki tiar kitar we po we nong pang ha ban siu arajar hadu lai hajar ka klem Kenya kabailet baywan kumba kalong mentang ang fi ki dialysis unit la center ki don tang hapo Shillong la da unong pang bade na West Coast Hills ubahap ban le RCN la ni license sita yo ya kata dialysis treatment ka jong u hap ban wan Shillong kala dawan Shillong hap ban siu ka MHIS package ka don ka ba cover ndian so ndre klem ken pat iki jing thiet ki ba per klem ken ya ka bai kali klem ken ya ka jing lu jing sep buhan ban penlut hang ni Shillong te nakaliang do ka sengi ong ba ka sarkar ka hap ban penbiang ni ki dialysis unit la ne center at least haki civil hospital ki badan haki district headquarter kumakalong mentama ki babun ki banong pang ki buan na po West Coast Hills ki babun ki nong pang ki buan na po Jante Hills na po Riboy baro na ki haban wan lut hang ni Shillong ti ong baling ngimla ban bu iki dialysis unit ki jongi haki district headquarter la ni ki district hospital ki badan hapo ki district ki jongi nakaliang jongi health minister ila pentip yangi ba ka Nongstoin civil hospital kadon under process
bakin wanra ya dialysis unit hapo Yalong Joai kidang don under process hapo Mairang civil hospital hapo Mairang kadang long under process tinakalang jo kaseng ila kerpat health minister bakani kini kijingpang kila nang kiu na kapor sa kapor tingi kwa ba sarkar kan simkhia namar ki kat kum kijingtip ka jongi ki babun ru ki yap namar bakim don ye kimla ban penbiang ye kata dialysis treatment ka jongi tinakalang ka jongi ngila kerpat ya health minister ba kita ki center ki batmai ki bumut ban pli po West Coast Hills apa Giant Hills apa Mairang te po Eastern West ki de ban pen kloi kat bala dalong ka bala le haman la ki civil hospital ki badon hapo khasi jantia pada puri boy ki di bandon ki dialysis unit but center ki jongki kenang ban kan long ka jingerap ya ki hamtam ye ki briu ki jongi ki bana po nong kendong ki kham ki baduna kayo ka kot ki don kam ban pulut cibun ban pulut ka bai kali ki haban wan arsin laisin la de sausin ha ka sitio hang ni sor slok te kata ka de ka mat ka balai wi ki mat ki bangi kerpat ya ka ya health minister ba inshim kloy ya ki sinjam kabaningkong kade gajing bom don doktor HKPC ba CAC kumangila ong mene kibun ki CAC ka cakaban don saungut ki doktor ki don stang arngut ki don gajing ja ka baja kumini sngi apo umsning akaba umsning kade ka CAC la dalet uba accident banlet ban syak sumar hangte don gajing thok apo hospital ba MO is not on duty komot ba medical officer ubade ban don on duty atau kasi don on duty di kita ki pelong yuta ki ya ki brio ki mamat ki jingpang ki jingstom khamtam ki case accident ki lawat bandu no ela ka jong jing emro ti kum kita ki ngis ngoba ki CC ki di bandon ya ki doktor la dolong ba ka norms ko ong saungut di bandon saungut ki PC ki boong ba ka norms ka di bandon arngut ki doktor ki di bandon arngut kita ki kata ki jing ikran ka jong ibai di ban penkuloi ka baar ka jing bom ka jing penkiu kerdan ya kini ki PC sya ki CC na ki sub center sya ki PHC namarba kilabun ki jingdawa ki ba minister in charge daladi hi la let cha bun ki snong tingi soba ban kerpat ka sarkar ba kadai ban state ya kani ka kam ka balai ka bagi ong ba ide ban simkya kadi ka ayush dispensary la ne hospital ka ban apa shela balaganj block apa saikrab ka jingsha na du islam arja khapra khan pandai kani ki building ki la deplut na dong shadong ndai mlak bat ban terikam ya ka hadu menta 4 lak ban plie jin la da kani ka ayush dispensary la ne hospital ki plie ka kan long ka jingarap ik ti briu na ka dong kathan dekat kum ka jing pentip ka jong i la ong ba ban ka sarkar la ne ka tanat health department kadang tha ya ka proposal na ka bantaban yo ki sanction po si kani bat ka basak bangi ekran ba idai ban le no urwat ka di ka jing bom don doktor po dan PhD yang mangi ong mentala jan chisnam kim dan doktor po PhD yang nakalang ka jong i la ong bin sim kya ban pha ki doktor tikini ki di ki jing ekran ki jong i bat ila ong ru bahadin lai sau benai le si nakalang jong seng in sawan ban kenduk biang i ban bu din ya ki jing dawa ki ba seng bu khmat jong pi ka ngi isu ong ba ngi pet ya ka trend na arja shipho show arja arpulai ngi iba ka kiu by 8% ka ngi semua sarong ban ong ba hapo ri India bar ko we ka state ka ba alot bun tham ya ka health department ka di state me ka halia wala ngi red ro ngi alot bun tingila ong ro da ka ba ngi la ekran ro ba di minister in charge ngi ong ba ho ngi so sarong mangipaw kata kaliang ringim ko apat ba kani ka bisa kan syukut tang ka ba ai kontrak kan syukut tang ba te building na marabu khadu ndate I contract fitting building menubuyo anong ngitip ha but kita ki building pa fishnaro na health department bun ki syusa kong rank klem pendon kam te kalong go stage ng public money kata ka di baning kong kabaan ni ong ru ba habag fikwa pendon kam ya kani ka pisa pendon kam kata kaliang kaba ki PAC ki CAC ki jongi ki lak ban ai the optimum service ya kinong shong jong ka jala namar ngi kum kinong kendong ngi kum kinong shong kay ka mangi expect bala dangi le cha PAC u doktor undon ki dawai kindon laring kidon kam man le test malumala ki PAC laring CAC de bandon kata ka di expectation ka jong kinong shong tingi kwa ba ya kata ka bisa de ban pendon kam hakum kita ki service bat kabaan ngi so thu ru baka jing bom la jong ka sarkar jala ban wan ra ki doktor la ne ban thung ki doktor kadi ka pay structure amala defi compare ka pay structure jong ka jala ka jong i bat ki jala ki he ki jing siu la ne ki private hospital tinging so ngila ekren ro be health minister mentang ong bala de ngila ban pen kiu ya ka budget jong health department syaka khat news pak crore beli fimla ban pan shu increase shu ya ka syaka 1000 crore kenapa fila ban siu ya ka tulok bi doktor ka ba khambiang ka ban long attractive kan bagi ta ki doktor
kiba pet ya kajing siu kat kum ke servis ke bagi ki air kan ya hap ke kum bakalong mentale si ki doktor kimwan menteri ke jala ka jongi balai namar ba kajing siu ka duna palan kam ya hap ka kam ke bagi ki tre tingi so ba ka sorkar ka hapan pai mat sakataru lada don kam ya ka health department ba ka sorkar jala bakan allocate mo fan si ka health department ru ngi so ba dei ban le kum ta ngimdei ban subiang tang kata ka boong bangila jam da kata persen ring lada don kam ban aibun kenang baka pisa ka ba pipi benan ka ba fi alukit kan ya chaka kam ka ba dei ban ya kenang baka la ban ajing sumar kam tam e hinong shong ki jongi ki bedan ki thai